ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ka Metor Integrated Territorial Organization kalalaj ban Ujor sa ka office jang ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District halor ka Jingwan jong ka Delhi Sikh Gurudwara Management Committee ha ka khalai tari ka bunai risau arajar arphuwei hathem Metor ka Hito kalabo jingkeliru banangno kini ki breu ki yo jingbet ban wan Pynlong Jingïalang khamtam hakum kani kapor baka jilla kampalaj na ka khalam jingpang COVID-19 Kalian ujungi keseng Metor Integrated Territorial Organization ani kata ka Hito ilawan ye kendu bat i EDC ibadiru EDC in charge i kong pawa te hakane ka jingi kendu jingi kadai halor bangi komplain persya ya ka DSGMC kata ka Delhi Sikh Gurudwara Management Committee halor ka jingwan jongka shanisha jilla jungi hakane ka por ka badang donu ni klam covid khandai ta hakane ka komplain ni lapan bet ka clarification la ne kata ka jingbun sai nei DC badon burom man pensai ngi halor ka jingwan ka basendat ka jingwan jungi niki khar Delhi na hane ke jela jungi ban bat kila convene ru ya ka meeting hathem Metor hiyo mulong ha ka janmiet ka khatlai tarik Oktober arfa arfuwei bat ya kane ka Jingïalang la Pynlong Presiden Sardar manjintar singring sirsa te ngi ling ba ki pelat lat patai kubor nong san hima ngi bagi duna bre hendrei hendeng la wat ngi toket ngi yo dikidor ba ki buon ba kendra ki buon ba ha ka Jingïalang ka ba kila pengkhain ru ya ka kendon jong ka ne ka SOP ka bla patha da ka office jong ka DC buron buram te halor kan ne ka jing wan gini ki breu sekani ka jella ka jongi ngi kwa bantip shai na ka DC hato gini ki breu apply ka permission dan ni te lada kila ada lada kim apply ru ka ai nakaliang ka sarkar jella bat naga DC kanaikan penstam yaki bat skowai ru ka jingwan jongki kane ka de ka provoke ya ka jella ka jongi de ka bawan aiding haba menta kadang don kane ka controversial hak haperdeng jongga pandemic bat kini ki illegal settler Perni pa buat man panjing pensai wat naka sarkar Punjab hato kala kloy banlong kata ka bas ngulam ka ban map je kita ki illegal settler ki badan hapo ka jela ka jongki balai ngi don klong snam tang mangi bangin ngulam je kita ki breu ya ka ei hang ni ka badai ka ba long bean ngi na kaliang ka jongi ngi kersan ko government bat kadai ban relocate bat kadai ban kanria be ki wot na kan ka jela ka jongi bat halor ka jingwan jonggi ni mentu ko sngi ka khalai ter ka janmiet ka kala pausai ba ka tu ka entry exit point ru kamut kadon kilo ulub holes ka babiang kala dai sya kumba ka ong ka sarkar ka dai tang ka jakarta corona kam dai ka ban chak ya ka jingrung ka jingmi jongki bar jela ha badai ngindala yo ya conversation ling ba ka WhatsApp bat kini ki menteri sarkar ka badan hapo DC office klem da pempau kerteng ngala kali lo ki ngong ba film aware nem ki la shuong ki da in reply ki shuong ba bagem tep ta kamut ka ba sngo phla hadu kata kan ba hang ni la do wan du no we no aru kasuk bah ka kerukom rung wan mi hang ni ha jala jungi tengi na kaliang we jungi ha kalor kan ne ila i don kam sha ba wan ra sha tak ayal pi ne yo kalawai bat ka pateng ke jungi kan poi bis ke jingjot tengi na kaliang jungi ngidang dawa shishu na ka sarkar ba de ban pungkloy ban stat no ban relocate ik ni ki breu khnang ba kini ki banabar kim dai ban wan tuklari ka kam yeng kam sem ke jungi bre kan ni ka kam yeng kam sem jungi la dengi bam daga takado nang ibam do kutung ne kata kadi kamram jungi nobody and no one have the right to come and intervene in our state kabakta ya ka imlang ka lang ko jungi but haga to ko khat saw tarik ru haga singi bangal interview ha po ka studio jong batasi TV ru lab badon ki kato kan ni ki kali jungi ka bahaga number ba thok TV Punjab ki bala sang saho kato kam dai ka ai hendai kadi tanggaban provoke ki kon samla hendai taw wat la katar ngi long ki besha ngin pekka sha Tewat kini si badap ni ka menin tak don kum ka kiba kini ki tagi kharapan jabi kiba pendi da kata ka middle finger kini ki khana ki jongi hendring dang susngap bangi dang ong ki khelek me la yong shet ngin se lihat kada kalenti ki anyi don ki video evidence kini kita hendrai ngi kum ki khom sam lang in pekka sha lada kisdang ngin penkot mangi